Uwe ukna school la yap hasien hadin bala suba bala usha apom perthat hagi benta kasnong Mountain Southwest Hills District ka bawdongan phai na jaka tho exam pre-selection examination. Kat kum gajing tip la yolum lai thu bote ukna school bal ka bawdang ni phai sal ying na ka jaka tho exam hendai lo kendu pen ban yang kate gajing jap susi ha gajing em jong u. Katalong khubor lai thu ru ba kate gajing jak la jah nin ka si ka atmdai trik na lur aja apply ha ka por kumba CBJ no phai sngi hagi kenta bajur bhau slap ka thain makrot brok away ka baute khna school dangri slap hatrai jong weu ding ha ka jaka bagi khot ramphar ba Mountain lai thu bo ni khna school udai na kasnong bwa se ka bajngai ka ma new kilometer e na makrot ba badang puleru ha Mountain Secondary School.